Shisngi hadian bekiri orang ba nakasnong umroy madan kilej banya kendu UDC ribhoy nakabentaban pensngo wikejing sngo persya halol kejing tu wan penyat ya surok folen hagi benta kasnong umroy madan bat kibala penmiru ya kejing keno bekinong yalam snong ko umroy madan ki klem kren ie ne ban simkia halol kejing syak kata katolong umbam lada kasurok folen en penyat no nakajaka kabala survey menta bat kita kiri orang ba ki kwa bet baka jinghe ya surok David man penyat nak surok rem silong bypass hawa pensai halor kate gijing sya keno hai kiri orang ba na kate hi kesnong kinong yalam snong ko umroy madan ki bakentup yau ba lam borlang makri orang ba snong uba bansan scam renja sekretari snong lembat ki dekot ke executive committee ki laong bakate gijing keno bekinong yalam snong kimle ai halor ke jingma bahkan up bat kaban sasak kata ya katolong kade kababakla namarkum kinong yalam snong kilale sitom nagam taban wanra ya jingba hasnong hathau abade bat kejing temu ban penkenra ya kalenti baniat kasurok na katolong nakalyang ki borsnong kiladap ban pha jingtho deputy commissioner karibhoy hakar flytrik unaiwing jong snemar hajar pulai kata nakabata ban kentu UDC badai ban tuklar ne ban ai bakumno ban penlat ikelenti yat kasurok lingba kate katolong umbam kipat ba kasnong umroy madan nukong kumurong basnong lambat kini ki parathat stip komiti berbasnong jong kasnong ramadan kejungi kabede bat jingya lek kejungki ya kaban penmi ya ki social media menen kesengi nakaliang jong ki pat ba nong snong jong ka snong ramadan tenakaliang jongi ka berbasnong hi hakabede bat kini kam ngiladap ya kaban ya lekbu ya ki kot na kabenta ya kaban penkenria ya ka tolong jong kasnong umroy madan kejungi kabadon akabayat ketika forlin na ketika jaka ti nakaliang jong ngi kum ka darbar snong hi bat ka stip komiti hi barok kowe ngilaya don ya kabangin ya bu jingmut ya kabangin litbu ya kini ka jingtho sa UDC kenang ya bakati ka surok kabawan na ketika tolong ko jungi ngi kepat ya ka office jong DC hi baun pelat ha ka bede bat ketika tolong ti nakaliang ka dorba ka jonga hebat ki executive member jong ka snong ka jungi ha ka arfly terik ngila ya benai bakhat we arjar arfly ngiladap ya ka banelit bu ya kani ka kot sa UDC bat ha ka siterik jong benai bakhat arjar arfly UDC lo resip ya kani ka kot kabana kaliang jong ka snong kejungi ngilit bu ya kani ka jingtho na ka bantai ya ka ban penkeria ha ka bede bat kate ketulung jong ka dorbar snong umroy madan kejungi kenang ba kipat ba kin khamsai bat ban snuthu ngidon ru ya ka ban pensai ha kani ka por lengba jong kejing litbu komplain pat na kiri rong ba ki ba don ha po snong kejungi sa ketika office jong DC po nong po te nakaliang jong ka jong DC ru ila pha ru ya kani ka jing pentip sa ka PNHIDCL bat ula pha ru ya kani ka jing pentip sa kani ka office na ka bentai ya ka ban penkenria ya ketika alignment ka baya hab ha ketika tolong jong ka dorbar snong ramadan na ka benta ka jingyat jong kani ka forlin ka bamenta tena kaliang jong aku urang ba snong hi ngamdon hi kano ka jing persa ha ka bede bat kani ka benta lada kawan kanwan na kani ka surok ka barim ru ngi na kaliang jong ka dorbar snong ngimdon hi kano bat khamtam ru nang yanga balayalam uban yalam ya ka snong ka thau jungi balada kanyat na kate ka alignment ka bat mai ru na kaliang jonga hite ngamdon kano ka jing persa ha ka bede bat kani ka kam te bat ngada ai publi ru ya kibor penyat jong ke distrik nadu DC ki obsar ki bede ha ketika kam ba ngilayo pediang ru ya kini kot nadu ke siterik
benai bakat arjar hulai ha ka bede bat kan ke benta ban penken ria ya kate ka alignment ngat bakan numdu ya kate ka telong te nakaliang jonga ngasu pen paus ki ba nong song snong ba kumba kite ki rurong ba ki baladep ya kaban ya pha ye kini ki jing tho sa kate ka office ba ki ong bangi klemle rum ha ka bede bat kan ka kam te nakaliang jongi ni pensai sapi ki ba jong ka dorbar snong umroi madan khamtam te ba chenrang khnang ya ka ba pensu thu ba ka dorbar snong umroi madan hi ha ka jingelam jonga kumrombo snong bat ki bat secretary bat ki member stip committee jong ka dorbar snong ka jongi ngile banle ene ka kamna du snem arjar fulai bat ba kini kiri rong ba kim don pat ya kata ya ka ba kinwan sa ka snong lane sanga kumrong ba snong ya ka bangin ya tliu jingmut ha bede bat kani ka kam kila suya le be ya ka ka ba ki don ka jing mut ka jing tmu selandet nakaliang jong ngi kum ka stip committee dorbar snong mroi madan bat ngukya ha ka bede bat kani ka kam na ka benta jong kani ka alignment ha ka bede bat ka tulung jong ka dorbar snong mroi madan te ngi kerpat ru bai ki pat ba no song snong hibaro bakin nom su thu bakla ha ka bede bat kani ka kam namar ba ya ka ba ka snong ka jongi ka don kam bat ka ya pendon kam ya kate nadu kipor kiba ngangam patlong kumurong ba snong la kumbasi khatsan arpo snem menswa ngilayo kate ketlong rongkat ka jing ai jong ki trai jaka ki badon ha kate ke jaka ngi dai kuble ye kiro bat khamtam ya ka ba ngi kermen skhamro nang ni skmat ba kani ketlong ka jongi kandom du hi lada kate ka surok kala banyai na kate ke jaka lane la kalong ha kano kurkom ngi ngada airu ya kajing kermen yiki pat ba nong song snong bang kimdei ban singurit mensim bat kimdei ban don kano kajing singu dukha ha kajing jumut jing perkhat ka jong ki na ka banta jong kate ke ngi long ibreu ki ba ya pe ya khmi ya ka ka babahana ka babahatam hapo ka snong ka thau ka jongi bat ngimdei ba ngi sukwa ban subat jubor lane ngi su le don bor ya ki kam snong ki bede ha ka imlang kas alang jong upat ba nong song snong jong kino ki bom sem lasnyu thu bha ya kani ka benta ha ka ba ka don kum kani ka jing complain lane kum kani ka jing mi ya ha ki social media dengan kerpat iki pat ba nong song snong bakin siu bha ya ka ba wan sangi ki nong elam snong ya ka ba nginyo ya ka ban phliu jingmut ban pensai padang jongpi ya ka ba ka dorbar snong ka stip committee kala tre kala le ya ki kam ki baha na ka benta ka imlang asalang ka jongi i upat ba nong song snong hi barok ko wei te tang ini kintin hi ba kindian na kaliang jonga kumrombo snong na don ya ka ban ong na ka benta jong pat ba nong song snong bangim de ban don kono ka jing su pher le kono ka jing su du jing kermen ha ka bede bat kani ka kam jong ka dorbar snong ka jongi ya ka ba ngi kum kinong song snong hi ngi de hi ban yo ya la ka jong ka hok ka benta ha ka ba kum kinong ilam snong ngi ya tre ya ki kam ki ba ya de ha ka imlang kas alang jong ka snong nga kumu ka snong ngadon ban pisai khendian halor ya kinong song snong kat kum ka jingmi ha lak pothai ku bor menin kesngi ya kesnong mroi madan ha ka bai dei bot ka jingwan jong kani ka bypass furlin te na kaliang ngi kum kinong sung snong ngilap persang hi ngilap perkhat ban le ka ka babahatam po snong ka thau ban ngida don ru ka jing yesong natu usnem arjar pulai kumala ong deirang ba snong mene ba ngim ap hadu bandawan kita ke revenue ni ngi maria bana hadin ngi jing te bakan sangat naka tolong umdi ke wut ngilaya syong da ka stip committee ban ya kren halor kani gamat tedep nang tang ngilara ya ka city ha udisi hatu ka por udang bat sar arpit upadia langam bakla te
ngilalira ada kata mesti kembang orang senong gitu gitarik balabu dorong bak senong but klem pen slam nakal yang bisi receive ha ka tarik menai khat ar hajar ar pulai but ha ka khatsan tarik ula pen poi sya ka senong ba ula depa sya ka NHIDCL ya kata ka jing pentip ya ka ka ba ka dor bar senong kala dep ban tho te kat kum balaong dai rang bak senong nakal yang ngi kinong kit kam senong ngi habut ya ngi hab belong ki berhenti apa ya bat yang kam senong kam thau te kumbang orang bak senong lada kaya na kata ka existing ka barim ru kata ka tulien kumbang tip mentah kam lelehi te lada kaya na ka bat mai kata ka alignment ka bagi sim ru am lelehi te haba kala laj hi ya kata ka property jong ka senong kum ka umbam umdi ladep ban ya kren ngi langsung thu bakal laj lupa ka klem kam de baka ya na ka umbam umdi te ka syong sa kita kitrai jaka ki baydon jaka sata lakin ai ne kim ai kata ta kitrai jaka wala ka ha makna hapo uput usam jong ka dor bar snong roy madan ro na ka liang romba snong ite umla he ban lek khang persya ya kita kitrai jaka te bat ka bas ngau lengo ya ka dor bar snong kat kum ka jingmi nin ka sngi ha kitalong kubor ba bala keren hi bala lam khamar ro dai ba CL masyering ban iba timar banyak bala keren ro ba kita ki bakit kam senong kimdon ka ro ka bakila le hanre ki klemwan shwa ban ya kendo lenle ban ya mir jingmut kum kire rong ba nong song senong ban ya keren bat kita ki badipet dikmi ya ka senong ka thau ki klemdon kanu ka ban wan ban ya beliau jingmut kumno la lale kumno hagabai dei bakani ka alignment ban keli ban portho ya kita kinong kat kit kam snong ngila persang ban ya kren UDC om tang kata ban pen kenria ya ka alignment re kumno ban pen bha shu ya ka ka bakal adon lupa te lada menta kita kinong komplain lada kiwan ban ya konsol moh ngan ban beng ya kaju kinwan ban ya konsol ka snong le se menta kandon ka jing ya kren la banwara da kita ki bor sarkar ki badai pe lada kaniat katno ka jingjingai ba kanom kta ai ka tolongum kadai kata kalenti ba ki dei ban le lada ban yakren swa hapo ka snong ka thau ban ya teli ka we kumnung in ya le om ban su ya khang persya ba lada kan wan nang taru kadai ga development hi jong ka snong ka thau te lada kan wan nang nuro kadai ga development hi jong ka snong ka thau om ban su ya persya kumni ba kanom wan kata ka development temut ka ka banja yangi menta te hoat kan hanre na menta ki khun ki hajar ki jongi ki bala syai la sisngi ka ka banja ni de ban yo i bat badai ban perkhat ya kataro te ka khendiat ka long ba ni dang don ha pedeng ka jingi kren menta ba kumnu ban le ban pen bha ya kate ka telong lada kanwan kata katkum ka alignment ba kanwan kata ka furlin dang don ha pedeng ka jingi kren te ban ngimpala ban lum ya ka dorbaro mo namar ba kadang don ka jingi kren hadin balade ban ya kren lada kala bit labiang ngidon bangin pensyai pat syaupai ba ha ka bai dei ba ka umpam ka umdi ria mentai ha ba kadang